Shuwa ban pynshai ïa kito baroh, ngam don ka daw sniew ïa no ïa no ruh kumba la paw hangto. Te hynrei kine ki ba fight ki dei ki bym shisha baroh. Bad khyndiat ngan shu ong ïa phi kum Bah PS, nga tharai u don jingshun ïa nga, ngan shuwa ban batai ïa kito ki video, ngan batai tang ruh ka snem. Ka jingjia ka long mynshem snem ba ki don kita ki briew kiba Bah PS u phone ïa nga ban ïakynduh ïa ki, te nga la ïakynduh ïa kita ki briew, bad kita ki briew ki dei kiba ri bhoi. Te hynrei kita ki briew ki dei kiba shim pisa na paralok jong nga, u shim pisa paralok jong nga na ki. Te bad ha kata ka por paralok jong nga u shitom, te poi na bynta ka security ba kin tieng, ki ong ba ïa nga ba phi ïeit paralok te balei phim shu ïathoh na bynta ka kyrteng jong phi tang ka long security. Te hadien kata la ïathoh kata ka agreement bad ki, ki la mynjur bad hadien khyndiat bnai pat te Bah PS u phone ïa nga bad ha kata ka por nga dang don sha Bangalore, nga leit buh ïa u khun. Te nga ong ba lada long ngin sa ïakynduh. Te hadien ba nga wan na Bangalore nga ïakynduh ïa u. Te ynda la ïakynduh ïa u te ngi la ïakren. Te hadien ngi la ïakren te nga ong kane ka dei kam dei kaba shisha. Nga shu shah ka kyrteng ne nga khlem ïoh ma ka pisa. Bad khyndiat ngan shu pynshai hangne, i briew ki ha kane ka juk pyrthei mynta kiban ai pisa khlem kano kano ka jingbuh ne khlem kano kano kata ka security na ka liang jong nga, bad khlem kano kano kata ka jingthoh. Te khyndiat lada kita ki briew ki la ai shisha kata ka pisa ïa nga, te balei kim wan sha nga ïa ban wei sha ka, ba lada ngam pynphai kata ka pisa, ka ai ka, ki pulit ka. Ïing ka sem jong nga ki ithuh, ki lah ban wan sha ki kmie ki kpa jong nga ki kylli ki. Te hynrei kata khlem leh, te hynrei nga nga pynleh ïa kata. Bad ynda nga pynleh, nga treh ban siew, Bah PS u sdang ban call, sdang ban byrngem ïa nga. Bad ha kata, bad kata ka jia ka dei mynshem snem, bad u byrngem ïa nga, u ong ba ngan pyllait ka video ka jong me ka don, ngan pyllait ïa kine ki call recorder. Nga ka jingtieng ka jinglong marwei, nga ong ïa u, to, ngan sa call ïa phi. Hadien nga call ïa kita ki briew, nga call ïa kita ki briew, nga ong ngan ïa pynbeit ïa ka kam, ngam shu trei shuh. Te nga thiah, ngam dem, ngam nang shuh. Te ha kata ka por kita ki briew ki phone ïa Bah PS, Bah PS u call back ïa nga, u ong wat ju leit phone ïa kita ki briew. Kane ka kam nga shimti ma nga, nga tip ma nga. Te nga shim ïa kata, nga khlem, nga kohnguh ïa kata. Bad hadien nangta nga ïoh legal notice. Ynda nga ïoh legal notice, nga khlem response kata ka legal notice, namar nga ong dei u briew ba bieit. Nga tip lada ngam shim shisha, kane ka legal notice lada ngam response kam poi sha court. Bad kumba ngi tip baroh, lada ngi hapoh sla pyrthei ngi ïeng hangne, khamtam hapoh India, ka Constitution jong India ka long ba lada ki marjan marpa kim sngap, ka pyrthei jong phi kam sngap, ka ïing ka sem jong phi kam sngap, ki paralok parajor jong phi kim sngap, pulit kim sngap, hynrei ka court ka sngap ïa phi. Te nga kwah ban poi khnang sha court. Te bad shuwa ban poi sha court, ha kata ka por ba kata ka jingshah byrngem percent than Bah PS, ka jingcall jong u ïa nga. Nga ong phah account number jong kita ki briew, ngan send ka pisa. Te hynrei u khlem phah, u ong phah account number jong u. Te ynda u ong phah account number jong u, u ong u peit ngam pat lah ban phah shibun mynta, ngan phah sha tang 20,000. Bad kata ka 20,000 nga phah, bad kumba nga la submit sha pisa, te katu ka transaction details ka don, te nga la phah ïa u mynta. Te bad ha kata ka sngi, next day, nga ïoh ka kot ba nga ban leit shapoh District Council Court. Nga leit. Ynda nga leit, nga khlem buh lawyer, nga khlem buh ei. Ynda nga leit, u wan uta u lawyer jong kita ki briew, ki briew jong Bah PS. Da u wan, bad ha kata ka sngi, namar ba ngam lah ban pyni mynta, namar ba ka phone jong nga ka la duh, ka la don, nga la phah shna ïa mynta ban ïoh recover ïa ka SMS baroh. Ha kata ka sngi, Bah PS u phone ïa nga, nga khlem shim, nga don hapoh District Council, hapoh court, u phah message ïa nga ba lada ym poi ka pisa mynta sngi, wat sngew ei. Peit kaei kaban jia. Te nga pyni kata ka message ïa ka magistrate. Ïa magistrate ba don burom. Ynda nga pyni magistrate kata ka message, i ong ïa utu u lawyer ba wan na ka liang jong utu ki briew jong Bah PS. I ong ba ong ïa une u briew, wat pynthut ïa ine i bah, namar um don bynta ei ha kane ka kot. Bad ha kata ka por i magistrate i ong shynna ïa nga, lada u phone ïa u briew, lada i thoh complaint sha ngi. Te bad naduh kata ka sngi, um ju pynthut shuh. Te ka jia aïu ba ïa kata ka sngi court ki magistrate ba balei phim buh lawyer. Nga ong madam, kane ka case ym dei ma nga leh ma nga, nga ïathuh custody, pynshah ka kyrteng jong nga, ka paralok jong nga. Te i ong ba phi leit shapoh Legal Aid. Te nga la leit Legal Aid, te hadien nangto ngam ïoh jingïarap, te hynrei don pat iwei i lawyer mynta, iba dei i kur jait jong ngi hi, iba hadien ba la ïohi kine kiei baroh khoit, i la leh i la response ïa kata. Te bad ïa kane ka kam ka dang ïaid ha court, te nga ngam kwah ban kren. Kumba pynmih Bah PS ïa kata ka 20 lak ba ki buh bynta ki briew ki khyndew ki kiei, balei ki buh bynta kata jong nga. Ngan tyrwa kam ïa ki haduh katno, nga dang shu pang haduh katno, nga dang ki briew ki dang shu peit ïa ka dkhot jong nga, ki la ithuh nga dei ba bieit, nga dei ba stad nga. Bad lada nga kular ban ai kam ïa kita ki briew kumba u la thoh, kumba u la thoh ria na ka media ba haduh 40 ngut ha ka last page. Haduh 40 ngut ha ka last page. Nga ngam shym tieng, ngam shym tieng. Ynda nga la ïoh FIR ngam tieng, ngam tip ka aiñ ka don. Lada nga leh shisha kum kata ka kam, balei ngam shym kren naduh mynta. Nga leh mih sha thanat. Ynda nga leh mih sha thanat, nga ong pyni. Nga don ka hok ban ïoh FIR copy. Ynda nga poi shapoh Sadar PS, ïa pulit, u mem tip ïa kaei ba jia, nga la tip, nga la ïohi ba kine, u kumno la poi ne. Haba u wan ai complaint ïa me hangne hangne, wan ai FIR ïa me hangne hangne. Te katba pat ngi dang investigate mynta, katba ngi pat dep investigate, lada dei ba ngi register ïa ka case ha court, haba haduh ban dep ka kam na court, phi sa lah ban publish ïa ka news. Kata ba ka court lada te lei u briew ba bieit u sah ïa ka jingbieit. Bad nga tip ba hadien ba ngi la dep kren nangne, nga tip ki nang mih ïa ki dur khih dur dur ria jong nga, tang ba ngam sngewthuh ei namar ba ngi la dep counter FIR ruh. Bad sa kawei, ïoh u nongmut kawei ka reward, ïoh u nongmut ba nga don nongmut ba sdang ban dangem ka seng ïa nga nangne shakhmat ka ïa. Ngam kwah ban pyni hangne ïa kiba ai u namar kane ka kam ka la ïaid sha court, ba la submit hapoh ki police. Te ka jingjia ïa kato ka video kaba jia mynta kane ka dei beit tang ka jingshah byrngem ba sek. Namar u pa nga 4 lak 40 ha ka jingtieng, nga ong ïa u ngan sa ai. Te ha ka jia ïa u nga kular ngi kynduh hapoh MUDA da ka jingtieng nga shu kubur ïa ka bym dei. Da ngi kynduh hapoh MUDA byrngem nga trei ki ka video. Ha, bad u ong ïa kato ka video u phah trap u ïa nga. Ha, namar balei u kwah ba ka pisa. Te ïa kut bad nga ka sngewthuh ïa, te nga peit ka la khang ka bai, ngin sa shai sa jan shuti. Tang shi song dei, mynsngi ki para nga, ki la phah nga ka video na Instagram, la thap pa. Te u mut une u briew lei u la dep tuh u pa ïa ka privacy jong nga baroh. Ïa ka privacy jong ka human rights u la pynkheiñ. Bad kane ka kam nga ïa shi jngai bha kane ka kam. Ngan ym sngap, ngan ym shong kumne. Bad sa kawei nga kwah ban ong hangne. Kaei kaba u ong u ba la ïa kut ïa kata mynne u khlem ap, naduh kata ka sngi sngewbha u la pynbra, la pynspread ïa ka dukhi jong nga hapoh Instagram, hapoh Facebook. Te hynrei u pat pyllait ïa kata ka sngi. Te ha ka Monday nga ong ïa u ba ngam pat lah ban arrange cash suba, sa ngan shu send ïa ki, send ha nga. Nga send ha u sa 30,000, namar ba ngam pat lah quick transfer, ngam pat lah shi dua tang 30,000, nga send ïa u. Ynda nga send u ka la poi. Te janmiet u ong ïa nga balei u send, nga khlem send khnang ïa kata ïa u. Namar ba nga kwah, nga kata nga dei ban send, nga dei ban send ha u kita ki trai. Balei ngan send sha i? Lashai ngan hap, lada dei shisha ngan shu hap, ngan shu arsien arsien. Ka pyrthei mynta phi tip kumne ka pyrthei kaba shngaiñ. Bad sa kawei kaba nga kwah ban pynshai hangne ruh ka long ba ha ka sngi Monday u dang harass ïa nga baroh baroh shi phone. Ha ka sngi Tuesday nga thaw ïa u, nga mane shi bang ïa shi cash. Hynrei ka cash pisa nga la don lypa. Nga leit sha ïing jong ki briew, nga ïakynduh ïa ki, nga ïapynbeit haduh ki bahaïing, ki sngewsih, ki sngewlehrain. Bad la request u ban delete ka video, um treh ban delete. Balei une u briew pyllait kane ka video, u ong ïa nga ba wan pan map, ngan sa pyllait, ngan sa delete ka video. Balei nga leit pan map, u dei uei u? Lada u dei u Blei ba la map ïa ki pop jong nga, nga trei baroh khoit ban samla jong ka ri Khasi ki ban map ïa u. Hynrei u dei tang u briew ba ri mynsiem kum ma nga kum ma phi. Bad sa kawei nga kwah ban pynshai pat hangne ba ha ka sngi ba ar hi, ynda nga wan, te ka la, ka por kaba nga wan ka la miet, ba ngan shim kata ka pisa. Ba nga don lypa hooid, ba nga hap shim kham jngai khyndiat. Ynda nga wanrah kata ka pisa, khyndai shiteng mynmiet nga la phone u, nga sngewbha ba PS, ngan wanrah ïa kane ka pisa ïa phi, tang ba mynta mynmiet ym dei shuh, ka por ka la miet, ngan wanrah ma ki bahaïing jong nga lashai ka sngi. Ha, nga ong ngan wanrah lashai ka sngi hapoh 12 baje, u ong me la thikna, nga ong hooid nga la thikna. Lada mem thikna ngan publish video. Te tang kumta hi sa shiphang por biang u ong em. Wan mynta te mynta, nga ong haei ngan wan. U ong wan ha PB, kin wan ki briew jong nga, kin peit ka don ne ym don ka pisa, lada ka don ka pisa ngan sa wan ma nga. Kaba mut aïu kata ba shiteng miet shiteng synñiaw u pyllait shuh ka wan ha PB. Bad hadien ba la leit publish ïa kato ka video ruh, ha ka por ba ma shi shiteng ar duna ruh u dang call ïa nga. Nga request ïa u ma sbah sbah PS. Delete ïa kato ka video, lashai nga ym pat pisa. Hynrei nga baroh shi katta nga shu sngap ka jingleh jong u video, namar ba nga pat lap ïa ka jingshisha, hynrei mynta ki la bun ki jingshisha kiba nga ruh nga hap ban ïeng bad ki sakhi ki sakra kiba nga la don. Ngam kwah ban pynsngew ka recording jong u ba hangne, hynrei ngan ai ïa kata ka aiñ. Ai ka aiñ, ba ka ïing bishar ba don burom kan bishar. Pulit ruh ba la dei ba nga leh sha kita ki kam thok, ba shu ba nga ai kular ai kam ïa ki briew, ngan shah kem. Lada ka dei shisha ba nga leh, nga ruh ngan shah kem. Hynrei lada don shisha kita ki saw tylli ba shaei ki jah ki briew, mynta ki mih shakhmat. Shano ki jah ki briew, kine ki dei tang ka jingpynthok ria jong u Bah PS ïa nga. Bad ngan shu ong khyndiat ïa u, nga dep file ka defamation. Bad ym dei tang kata ruh, ngan kyrkhu ki la dep file ïa ka case kaba ma u u pyndonkam bakla ïa ka privacy jong ki briew. Hato ma phi sha ki press, ki media kiba la register? Phi sha la dei kiba la ithuh? Hato lada phi lap ïa uno uno u briew wat ïa ka surang, la rai pynïap, ka la dep pynïap, ka la dep kubur, pynïap ïa uta u lok jong ka. Hynrei katba pat ai jingpynshai na court, phi ïa leh video phi dang hap ban da ïa ka dur jong ka. Nga ïa ngam dei tu nongpynïap briew. Balei phi dang katne u leh ïa nga? Kane baroh khoit un hap ban siew kaba ïa nang khmat ïa nga. Kata nga kren shai bad ym dei ba ka rah da ka jingkren jong nga, ka court kan sa poi sha u, ka court order kan sa poi sha u. Bad khyndiat ngi kren, haba u ïa kren ïa kane, ïa kato ka case kaba mynshem snem, u la condemn lypa ïa ka court. Namar ba ka court mynta ka dang ïaid. Katba pat dep phim lah ban publish news ïa ka jingjia kaba jia ha court. Te khyndiat ngam dei ba nga condemn ka court, nga shu pynshai ïa phi sha. Bad ngan ïathuh ïa phi, une u briew um dei tang u pynlait ha YouTube, Instagram u la ai, hapoh ka Facebook u la ai, ki Facebook page haduh mynta ruh ki dang ïaid. Bad kajuh ka por hapoh WhatsApp jong nga shu peit ki status, ki chat status u buh na bynta jong nga. Te bad ïa kane nga la dep report, te ngi la file, ngin sa leit sha cyber crime ruh, la donkam ba ngin leit, bad ngin fight ïa une u briew, la donkam ban leit sha Supreme Court ngan leit. Te tang kita ki jingpynshai jong nga ba khyndiat, ba u ong une u briew ba nga don kti bad kita ki MLA ki officer. Nga kwah ïa u ban ïalam ïa uta u MLA, uta u officer ba ïathuh ma nga. Bad lada um don bad kumta, nga ngan ïalam u sha kita ki briew kiba ïaleh ki kam kordor bad u, kiba nga nga don ki sakhi ki sakra. Pan, khlem ai, u demand nga 4,40,000. U demand nga 4,40,000, nga ai kata 4,40,000, nga transfer kane 30,000, ta ka daw u publish ïa ka video jong nga. Da kaei ka daw u pan ïa kata ka 4,40,000 na phi eh? Ka 4,40,000 u pan nga ba nga shim pisa na kita ki briew, ba pynthep kam ïa kita ki briew. Te lada ka don kata kita ki briew, balei ki wan sha nga te? Balei ki wan shakhmat jong nga? Ka ïa ka sem ba ki la ithuh. Lada ki treh ban wan sha nga, balei ki leit sha uta u Bah PS, balei uei ki ma u? Balei ha kata ka sngi hapoh Muda lada u dei u briew ba shisha, nga pyrkhat tharai u shu tieng ïa nga. Hynrei nga pyrkhat ban leit. Hynrei ka jingmyntoi jingmynsiem jong u ïa nga ka long ba kata ka sa poi ïa nga haduh une u por ba nga sa poi sha la rai namar ba nga tieng palat ïa u. Nga sngew nga ngam kwah ba ban ïa umsnam ban ïa kane kata ïa nga pyrkhat ba ïa ka long kum sha snem ka poi nga sha court. Te ma dei une u briew u bym salia ban pynlehrain ïa kiwei te ka mut ïa lade um salia ban da ïa i khun. Te ba khyndiat ba jai ïa phi ba kin dang mih ki video nga tharai na ka liang jong u ban expose kumno ïa nga, ba lada ki dei ki bym dei nga ruh ngan ïaid shakhmat bad ïa kaba mynta nga te ngam mut shuh ba ngan shim ïa ka call jong u namar ki pulit ki la dep ong ban shim shuh ïa ka call jong u bad la dep ong ruh to ba ngam lah ei ruh ba ngan detail than kiei kiei namar ba ka dang ïaid investigation mynta. Te khyndiat mo namar ha kato ka video ba saphriang dei. Ngi i ruh ba phi la kubur hangto ba phi shim kata. Hooid, ba kubur ïa kato namar ba ïathuh ïa phi. Te ka jingshah byrngem ka shisha. Byrngem ïa nga ban shoh, ngin wan bad ki seng bhalang ha ïing, ngin wan bad ki briew jong ngi, ngin tied, ngin bom ïa phi. Te nga ong ïa ki evidence ki don namar ngam kwah ban pyni ïa ngi namar ba ka dang ïaid investigation hapoh police. Namar ba ki police shuh ban wan sha ngi nga la ïathuh. Te ki la ïa batai ïa nga kumno ban leh khnang ba ngan ym bakla. Te ka mut kane ka jingkynnoh ei ïa phi ba phi shim pisa na kita ki briew ei ban ka jingkular ban ai kam ei ka mut kumno ka dei kaba shisha ne kumno? Em, dei kaba shisha. Kano pisa ba kynnoh ïa phi ba phi pan pisa na kita ki? Kynnoh ïa nga 4,40,000. Oh, pan kynnoh ïa phi 4,40,000, u demand na phi 4,00,000. Kine ki briew ki pyrkhat ki briew shu ïa pisa na tu briew, ki briew na bhoi, na tu paralok, ki poi sha Bah PS. Te nga hap ïa ka jingthoh, ma ki ïa ka jingthoh, te ma ka dang ka jingthoh nga te ma phi te. Haduh kata la kumno phi ai nga ka cash, lada phi ai ka cash kumno phi duwai nga, phi buh ka money receipt ïa phi. Lada phi nang ban leit thoh phi da, lada phi te balei te hapoh phi ai pisa nga, balei phi te ban thoh phi da. Kata ka jingshisha, ïa nga kham shim phi ka pisa ka ti jong ki. Te ko pynlong ki bad phin ma kata ka pisa ka dei to paralok ka shim ka teng ka jong ki bad. Ka long kata ka ba nga to paralok shu kyrshan ba ïa phi. Ki ñiew lak ka lak ki treikam kyrshan ba. Te long ka jingdei paralok ka ngi shaniah phi. Hooid. Te khyndiat namar ba u la kynnoh ruh ba ïa kane ka kam ym dei shuh tang ta shisien hynrei ba phi la bun bun sien ha phi la mlien ha ban leh kane ka kam. Hooid, ta ka kumno ta nga pynshai ïa phi te, man ka tu mane nga pynshai ba ngi u briew u shu pynheh pynksan te. Ngi ym dei ngi ba stad thlie stad thlie manang u. U nang ban edit ïa ki ba hooid. Phi, u briew u la nang ban edit ïa ka video ïa ka ktien, u shu ban edit. Phi ne nang ta ong bun bun sien, hato sngi ong kumno, ka jingpynheh jong u, hapoh hato Shillong Mail la i. Ong ba kane, haduh ka last page, haduh 40 ngut. Shano te kita 40 ngut, ba da poi hapoh Sadar PS ym don kita 40 ngut. Wat tang uwei ym don. Te ka jingshisha ka sa paw. Nurul, kata ka 30 hajar phi dang ai pisa shuh ba ïa u PS? Em, nga khlem ai shuh. Nga ba ai total ïa u ka long 20 hajar mynshem snem, 30 hajar mynta u snem, ka long 50 hajar. Ba pynshai lyngdoh. Ba pynshai lyngdoh, u dei YouTuber, bad nga nang mut ïa u ba u dei press, namar u kam ïa u dei press. Te hynrei nga dang tip haduh mynta ba u dei press, tang u dei YouTuber. Bad ka kum ka constitution YouTuber um lah ban bishar ïa ka hok jong kiwei, ne ban tuklar ha quality sngewsih. Nga tharai wat ki media ruh ki mut ban ring video ïa, ne ban interview ïa, phi hap ban pan permission shuwa. Te hynrei une u briew u la ïa ki baroh khoit ban ka media u la ïa dai. Te ki don ki tu baroh ki ban sa, kiba um sa.